Ha kaba nyngkong eh, nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por bad ka step kaba suk bad kaba kmen ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka program jong ka Good News TV na kawei ka step sha kawei pat. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka program kaba mynta. Ki paralok, kum ki briew, kawei na ki jingeh kiba khraw tam ha ka jingim ka jong ngi ka long ban long kiba ïaishah. Bad bunsien la ju ïohi ba ka jinglong ïaishah ka dei ka jingtlot. Bad balei ngin ïaishah? Bad kum kane ka pyrthei kaba mynta ngi shah ktah shibun bha, khamtam ha ka pyrthei social media, kaba pynshlur ïa ngi ban ym long kiba ïaishah, bad ban long kiba leh kyrkieh, ban kynthoh ne ban comments ïa kaba ngim tip thikna ïa ka jingshisha. Khamtam ha ka pyrthei kaba ngi tip kum kata ka fast and cheap world, kaba ai khusnam ruh ïa ngi lada ngi lah ban pyndep kloi kloi ïa kano kano ka kam kaba tyrwa ïa ngi. Hynrei hapdeng kata ka cheap and fast world, bunsien ka ïalam bakla lut ïa ka jinglong jingim bad ban klet ruh ïa ka dor jong ka jingïaishah bad ïa ka bor ba ka bat. Kane ka dei ka phang kaba nga kwah ban puson ha kane ka por kaba mynta. Bad nga ngeit ba ka dei kata kaba baroh na ngi ngi donkam ban pynkynmaw ïa lade. Bad ka nongrim na ka bynta ka jingïasyllok lyngkot ha kane ka por ka long na ka shithi u Paul sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9 haduh 10. Bad ki kyntien kiba ong kumne: Te ha kaba leh babha, wat ai ba ngin man thait shuh. Namar ha ka ïa kaba biang ngin ïoh ot lada ngim duh bor noh. Kumta te, katba ngi ïoh ka lad ba bit, to ngin ïatrei minot ïa kaba bha ha ki briew baroh, hynrei khamtam ïa kita kiba na ka kur ka jingngeit. Bad ka phang ka long ka bor jong ka jingïaishah. Ki paralok kiba ïeit ki jong nga, ban sngewthuh ïa ka bor jong ka jingïaishah, ngi dei ban sngewthuh shuwa nyngkong kaei ka jingmut kaba shisha jong ka. Kumta ka jingïaishah kam dei tang kata kaba ngi lah ban ap ne ban shah ïa kiei kiei khlem ka jingkhñium bad ka jingdom. Hynrei ka jingïaishah ka long ka sur kaba jai jai ka jong U Blei, kaba wan na shapoh ka jong ngi, kaba skhem jingmut ha khmat ki jingeh baroh bad ki jingïaleh. Ka long ka jinglah ban teh lakam ïa ki jingsniew bad ki jingkwah brai ka jong ngi, bad ban shah ïaishah wat haba kiei kiei kim lah ban ïaid katkum ka jingthmu ka jong ngi. Ki paralok, ka imlang sahlang kaba ngi im la ong ba ka jingïaishah ka dei kata ka jingtlot, ne ka dei kata ka jingshah rem ka jong nga bad ka jong phi. Hynrei ngan ong ïa phi, kam dei ka jingshisha kata. Namar haba ngi don ïa ka jingïaishah, ka pynpaw ïa ka jinglong rangbah kaba don ha ngi. Ka pynpaw ruh ïa ka bor kaba khlaiñ ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka mynsiem. Bad kine ki ïaid lang ryngkat ryngkat. Ki paralok, ka donkam ïa ka jingshlur ha nga bad ha phi ban ïaleh pyrshah ïa ka mynsiem ban ran dien noh, ne ban rai kyrkieh ïa kano kano ka kam ha ka jingim. Kumba ka dkhot Baibl ka ong, ngim dei ban sngewsih ban leh ïa kaba bha ïano ïano ruh. Wat ïa kita kiba leh sniew ïa ngi, kiba khanglad ïa ngi ba ngin jop, ne kiba long ka daw ïa ka jingshah rem ka jong ngi. Wat ban long kiba kloi ruh ba ngin pan map haba ngi khlem leh ïa kaba sniew. Para paralok ba ïeit kiba jong nga, nalor kine ngi donkam ïa ka bor ka jong U Blei ban ïai leh ïa kaba bha, wat haba ngi lah ban ym ïohi ïa u soh mynta mynta. Lane wat la ka pyrthei kan kren beiñ ne kan pynrem ïa nga bad ïa phi. Ki paralok, ka jingïaishah ka ai lad ruh ïa ngi ba ngin san ha ka jinglong ban skhem jingmut, ban don ïa kata ka bor halor lade, ban decide ïa kiei kiei da ka bor ka jong U Blei. Haba ngi long kiba ïaishah, ngi lah ruh ban shah ïa ki jingeh, bad ngi ïoh ruh ïa ka jinghikai na kata ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad ngi lah ruh ban teh lakam ïa ki jingshah rem bad ki jingeh da ka jingmut kaba beit bad kaba skhem. Bad ka ai lad ruh ïa ngi ba ngin jam shaphrang ha ka jingim. Ki paralok, katba ngi nang pynroi ïa ka jinglong ïaishah, ngi pynroi ruh ïa ka jinglong kaba khlaiñ, kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa kino kino ki umsaw, ki jingtynjuh kiban wan ha ka lynti ka jong nga bad ka jong phi. Ki paralok, nalor kata, ka jingïaishah ka ai lad ïa ngi ban shaniah ha ka por bad ka jingthmu ka jong U Blei na ka bynta ka jingim ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Hooid, ha ka pyrthei fast food, ka long kaba eh ïa ngi ban pdiang ïa kano kano kaba ngi kwah ba kan shim por. Hynrei ka jingïaishah ka hikai ïa ngi ban ap ïa ka por ka jong U Blei. Bad U Blei u tip ïa kaei kaba bha tam na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. Kumta ngim donkam ban leh kyrkieh ha ka jingim, hynrei ïaishah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Ki paralok, haba ngi long kiba ïaishah, ngi kloi ruh ban aiti ïa ka jingkwah ka jong nga bad ka jong phi ha ka jingthmu ka jong U Blei na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ngi lah ban buh ruh ïa ka jingkylli ïa U Blei teng teng, balei kiei kiei kim jia wut wut kumba ngi kwah? Haba ngi peit ïa ka jingim jong kiwei, ka isuk, ka ibiang, ka ibit, hynrei ma ngi pat ngi sah hajuh shi hajuh. Ki paralok kiba ïeit, dei na kata ka daw kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka pynsngewthuh ïa ngi iwei pa iwei ba ngin don ka jingshaniah ïa U Blei. Namar U Blei u don ka jingthmu na ka bynta kawei pa kawei ka mynsiem, kawei pa kawei ka jingpynslem ka jong u ïa kiei kiei kaba ngi kwah ha ka jingim. Ngi dei ban shaniah bad ïaishah ha u. Ki paralok kiba ïeit, ka bynta kaba ar jong ka dkhot kaba ong, ngin ïoh ot lada ngim da duh bor noh. Kane ka pynkynmaw ïa ngi ba ka jingïaishah ka wanrah ruh ïa ka khusnam bad ka jingkyrkhu ha ka jingim. Kumba u nongrep u hap ban ap da ka jingïaishah ïa ki jingthung jong u ba kin soh shuwa ba un ïoh kheit, ngi ruh ngi dei ban ap ïa ka por kaba biang ban ïohi ïa u soh jong ka jingtrei shitom ka jong ngi. Hooid, ka lah ban wan ka jingpynshoi ba ngin ran dien noh, ba ngin sangeh noh haba ngim ïohi ïa u soh la katta ngi la ïaishah. Hynrei ha kum kata ka por ka dawa ïa ngi ba ngin ïaishah, ban skhem jingmut, namar ha kaba kut ngin sa ïoh kheit ïa u soh uba ngi bet namar kata ka jinglong ïaishah ka jong ngi. Nalor kata ki paralok, ka jingïaishah ka ai lad ruh ïa ngi ban leh bha ïa kiwei. Ha kane ka pyrthei kaba don ka jingïapher jingmut, kaba don ka jingïashun, ka long kaba donkam ïa ngi ban long kiba ïaishah bad ban pyni ïa ka jingsbun bad ïa ka jingsngewrit sha kiwei pat. Kane ka kynthup ïa ka jingpyni ïa ka jingbha ïa kito kiba lah ban leh sniew ïa ngi, ne ïa kito kiba don ka jingngeit kaba pher, kiba don la ka jong ka ideology, lane kiba na kajuh ka jingngeit ruh. Kumba ka dkhot Baibl ka ong, to ngin leh bha ïa ki briew baroh, khamtam ïa kito kiba dei na ka ïing jong ka jingngeit. Kane ka pynkynmaw ïa ngi ba ka jingïaishah ka kynthup ruh ïa ka jingmap bad ka jingpynïasuk bad ki para briew kiba don ha U Khrist. Ngi lah ban kynduh bun ki briew kiba ngi sngewpher jingmut bad ki, la ka dei ha ïing ha sem, ha ka jaka trei jaka ktah, ne ha ka balang, ne ha ka synshar ka khadar. Hynrei ka khot ïa ngi ba ka mynsiem jong ka jingïaishah Bad ka mynsiem jong ka jingmap bad ka jingpynïasuk ka dei ban pynmlien ha ka jingim ka jong ngi. Ki paralok, ka jingïaishah ka don ruh ka bor ban wanrah ka jingkylla kaba bha ha ka pyrthei. Khamtam ha ka imlang sahlang kaba ngi kloi ban kurup ïa kiei kiei da ka jingkyrkieh bad kaba wanrah ïa ka jingbabe ha ka jingim. Bunsien ngi ïehnoh ïa ka jinglong kongsan jong ka jingïaishah namar ba ngi rai kyrkieh ha ka jingim. Ngi dei ban sngewthuh ba kano kano ka bynta ha ka jingim kaba ngi kwah ban leh kam lah ban long barabor ha ka por, ha ka bor ka jong ngi. Ba mynta kwah, lashai la ïoh. Hynrei ka donkam ïa ka jingïaishah bad ka jingminot kaba man la ka sngi ban kheit ïa u soh. Dei lyngba ka jingïaishah bad ka jingpyrshang kaba ïai pdeng, kaba ïai minot, kaba ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim, ha ka balang bad ka pyrthei. Bad ha kaban pynkut ïa kane ka jingïasyllok ha kane ka step, ïa ka bor jong ka jinglong ïaishah, ngim dei ban shim sting ïa ka. Namar ka jingïaishah ka ailad ïa ngi ban pynroi ïa ki jinglong babha, ban shaniah ha ka por bad ka bor ka jong U Blei. To ngin ktah ïa ka pyrthei da ka jinglong ka jong nga bad ka jong phi. To ngin ym manthait ha kaba leh ïa kaba bha ïa ki briew baroh, khamtam ïa kito kiba dei na ka ïing jong ka jingngeit. Naba ha ka por kaba biang ngin ïoh ot lada ngim kynran dien noh. To U Blei un kyrkhu ïa lang ïa ngi iwei pa iwei ba ngin rah ïa kane ka khubor ha ka jingim ka jong ngi bad ha kane ka sngi ba kan long ka jingkyrmen ïa ngi. Ngin ïa duwai. Ainguh ïa me ko Pa ba ïeit kaba me pynsngew ïa kane ka khubor, A Trai, kaba pynkynmaw ïa ngi, A Trai, ba ngin long kiba ïaishah ha ka jingim. Hooid, ngin mad ka jingeh, ngin mad ka jingïaleh, teng teng kan pynbitar ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei kane ka khubor ka khot ïa ngi ba ngin long kiba ïaishah, namar me long U Blei uba ïaishah. To ai bor ïa ngi lyngba kane ka khubor ba ngin ïaid ha kane ka sngi baroh shi sngi. To sngew, to sngap ïa kane ka jingkyrpad, ha ka kyrteng Jisu nga dem, nga duwai, nga pan. Amen.